Namar ba haba nga wan sha ka election, bun ki la ong, me te uba shiteng khlieh. Haba ka bom ka la ïatrei lang bad ka kot, i nang kyrboh ne. Nga la lynshai sha u paidbah ba ka nongrim ka jong nga ka dei, nga ïeit ïa ka party Ri Lum baroh. Bad nga kwah ba ka party Ri Lum kan ïoh ban synshar da lade ïa lade. Ka dei kata. Don kiba la phone ïa nga, ong, Bah, phi leit noh sha u Prah. Bah, sngewdei. Bah, lyngba kito ki ksiang na ka BJP, ki ong ngin pynithuh noh ïa ngi u boss, la kylli u boss jong phi dei uei. Ong ïa ngi. Ïa leit noh sha. Na ka Congress la phone. Wan noh bad ngi. To katno phi ong. Ryngkat bad ka ong, to ïakhun noh phi tiket Congress na to ïa. Namar ba nga sngewthuh la shem jingeh. Bad balei haduh kat mynta nga don ha ka party UDP kum u nongkyrshan, ym kum u nongkitkam. Ha ki snem kiba la dep, ha ka por ba dang don i Doctor Don, bym kwah ïa duwar Blei ryngkat bad i Bah Ardent, ki la thaw ïa ka EC kaba thymmai, bad kata ka dei ka RDA. Bad haduh kat mynta ka jingïatreilang ka RDA ka dang don. Nga khlem kylla jutang ba ka HSPDP bad ka UDP ka don ka jingïatreilang. Haba haduh President Rangbah jong ka HSPDP bad i Bah Ardent ka seng ïa ka party VPP. Nga la shu sah lyngngoh kum u briew uba bat ïa la ka jong ka nongrim. Skhem kum ba la hikai mei. Bad ha kajuh ka por sa ïa ïeng ri leit shen. Nga leh aïu marwei. Nga ïeit ïa ka jaitbynriew tang ba ngam lah leh ei. Kata ka dei kawei. Kaba nga nang sahduh haduh kat mynta, kano ka party kaba ngan rai. Kat shaba nga phai da ki jingeh suda. Don ki briew ki ong phi la leh bieit, phi la ïa ktien noh. Hynrei nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ka long ba nga la sngewkmen ba ngan shah beiñ noh khnang ba ki briew kin ym shlei shuh. Kata ka dei kawei.